Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization na Ri Bhoi District ha ka 30 tarik Risaw 2023 ki la pynbna paidbah ba ki la mih noh na kane ka kynhun da kaba kynnoh ba u President Rangbah jong ka seng kmie u Bah Donbok Dkhar u la weng ïa ki nongïalam ba hakhmat jong ka seng na ka WhatsApp group khlem kino kino ki daw tynrai kiba biang. Ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, Ri Bhoi District, ba la lam khmat da u General Secretary, ki la pynlong da ka jingïakynduh lang ha ka shnong Umtrew Umsning bad shim ruh ïa ka rai ban mih noh kane ka kynhun, kata naduh ki nongïalam ka district bad kynthup ruh ïa ki nongïalam na ki shnat treikam bapher bapher jong kane ka kynhun ha Ri Bhoi District. Ka jingpyntip sha phi baroh ki para Ri Bhoi. Ngi na ka liang jong ka CEC jong ka HITO Ri Bhoi, hadien ba ngi la ïoh ïa kata ka jingweng jubor jong u President Rangbah ïa u President bad bun ruh ki nongkitkam kiba dei hapoh ka EC Ri Bhoi, kum ïa u Working President, la shu weng khlem don kano kano ka jingïapynbeit lang hapoh ka EC ban don ka jingtip. Ka lah ban dei na kano kano ka daw, hynrei u la shu weng jubor. Te ngi la buh ïa ka EC mynta ka sngi hi ha ka 30 tarik u bnai ba 10, ngi la ïa rai kawei ka lynti ba baroh ki dkhot jong ka EC jong ka Ri Bhoi ngi la rai ban resign noh mynta ka sngi. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ba tang khyndiat por ngi la ïoh ba ngin ïatrei ha ka kyrteng jong ka seng HITO ban ïoh ban leh ïa ki kam babha. Pynban ngi la ïoh noh kum kine ki jingshah pynïaid ha kaba ngim sngew ïahap ïa kata ka rukom ban trei ïa ka mon laitluid lane ban leh ïa kano kano ka kam babha. Ngi ruh na ka EC ngim da don eh kata ka jingkhim mynsiem ba kum ngi ki nongkitkam jong ka Ri Bhoi ngi long ngi ïatylli kawei ba ngin ïa ïaid ïa ka lynti kumba ngi la ju ïaid na ka por sha ka por. Mynta la jan lai snem ba ngi shakri ban shakri ban trei na bynta ka jingbha. Te mynta ruh ngi la rai ba ngin ïaid noh shakhmat da kawei pat ka lynti ba ngin ïaid noh ha ka RBYWO, Ri Bhoi Youth Welfare Organization. Ngin ïaid ba ngin ïaid trei hi kumjuh kumba ngi la don ha ka body jong ka EC ka barim, mynta ngi ki juh hi ngin ïaid ha kane ka EC ba thymmai ruh. Ngin ïaid trei ba ngin ïaid bud ïa kaei ka jingsahteng ha kano kano ka kam kaba ngi la ïaid. Ba ngin ïaid trei shitom ba ngin leh ïa kaei kaei ka kam babha nangne shakhmat ruh. Tang kitai, khublei shibun.